Hakaporbanga yohiapi kadon jong akastang banroy kajing khi jong pi kalong kum kasngi kapin saya kajing im jong a fi phong da ka style ka bai tonight pi ai da kajing singus kim im dei tang ka dur hin rei kamin sim kapelong yang aban ye chushu haman lakas ngi nga apyapi banyo hitang kakma kaba pernai kajing im kalong kaba singgel tinat hendapi dap hajan jonga kajing kijinge baro hakamen siem sexy life hinrei kajingit kalong kabasisa himdei tang kadur hinrei kadonut papa tongin yai drengkat hakalinti jong kajingim bante ya kajing yade kabaskem sexy life kajing kmen bad kajing kermen filong kajing farnai ha kajing injonga ngait ya pina kadonut badngan yang rengkat bad pijunon ha kamit baki klur ki pernai ngaperkat tang yafi kajing guai kasawa hakalya daya tu ya kajing ijonga filong kum kasunti ubai pu bai jing yubi hakajing gim ngakwa ban sumar yapi haman lakas ni badmit ngin sadla kajing kemen ngin puhlang kum kiknu wat lada ka perseikan killa kajing ijong akan ngam killa ngangit ha kajing iade ijong ni kabane hadu jingyap filong ka borjonga kamin sim jonga kadap da kajing su sexy life nginim da kajing gi da kajing sanya bird kajing yai dringkat kajing khi jong phi kan long kajing yo jong long kajing min jong wi kan long kajing men jong a ngin ruai lang ngin shat lang ha kajing it kaba khwit bat kabane sexy life sexy style hinrei kajing it kalong kaba kordor tam badngan ni jayapi